Fibro sai sinpat kiba kersian bahai kene ka YouTube sonol jonga badeng do todong bat kiba persya bahai kene ka YouTube sonol jonga badeng do todong ti menta kamit adon hasnong mo bat ki khon bat ka tengah jonga ti kajing puli menta kamit ka dei na ka kitab hawar na kalnong khat khandai te ngala de pelaj teng hendrei ngahapan pelaj siban pelaj namar baleba kawai kalong bet ba bun kibriu kiba ben bakano mo ki ong bat ka pulia Bible bat ka timsi bat ka lekhle bit siteng janor te ngamut ong kumni namar ba nga pulia ka Bible khanang ba phindu bia perkhan bat kajing action jonga kadi tangka entertainment sto ban pen internet ya ki khmat jongphi handrei kataru kasyong hi ha kajing sngotu jongphi ti kiba bisar ai kinang bisar susu namar khanang ba ndang layap nang ni perthei khanang ba ubli trekanrat hi undup diang hun yanga namar ngal adep sa bisar sundon hakani perthei handrei lada kitu kibam hun ya kata kajingle kajing kam jongaru ngam simlapen bori ki bakin pet lani ban kersian yanga kadi kamon balai lut namar ngi im ha kari sencar paj ba ngi im hala kajinget balai lut bat ha kajing keren balai lut kata ngamla ban khang yino ngamla ban ong kumno yano handrei ladanga ngan reply ru phin sanang ya mong susu te handrei menta kamien kalong bet na halor jongka jingpule kaba na kitab hawar na kalnong bakat khandai mo te nakapur sakapur kaba bun ki brio jungi kim semlala perkhan ban balei bang amla ban ong halor jong kata kajing comments jongki lani balei bang amla ban khang yino lani kidon kibrio mo kiba berngam bro mo handrei lada pikwa bangan pensniu kajmut perkhat junga lano ru pinomla namar balei ngaya halaka jong jing sngotu ngamla hiru ban ong yino tobot yanga lani tonget yanga handrei habang ngapule ka Bible ngapule halaka jinget lajong bat habang ngakren halaka jing lut lajong bat omdan manu bala ban khang kata lada pia perkhat kumno ru to ahi pinia sngotu la chale sisngi handrei kamdei pede yanga bangang ong balei mem nget yanga balei mem ngan penbori no kamdei yanga bangan le kumta kamdei yanga bangan le kumta handrei kamon balai lut happy hi simen kajing keren balai lut hi happy hi simen bat ka ha kajing sngotu balai lut hi jongphi hi simen handrei pide ban ya perkhat kin ya ka ka ba phila bakla pat phimde kin ban le ran ba lada mentala danga bakla kum ubrio nga pan ma kum ha ka jinglong brio handrei ya ka ba nga puli na ka Bible kata ka syong hi ha ka jing skap bar ka jing perkhat bar ka jing puson hi ka jong phi ti hala ka jinget ngidon bat hala ka jing kran la lut ngidon ti na kata kadau babun sin ki ba nga comments nga pelaj ang tomo banga post ru danga post ya ka ru kasyong happy hi ba ngidon ka sencar paj ba kasyong ha ka jing sngew jong phi ken omdei bangangan ko ngu ya phi ne omdei ma phi bu phin ko ngu yanga kata kasyong hi ka jing ya keren ka jongi ka jing ya tai ka jongi ngi bangin ya pen ya la ki jong kin ya bat ki jing sngew ki jongi handrei nginom la pade ban ong namar bakani kade ka sencar paj ba wat sngutu bakla wat sailam bakla bat wat pen bakla pan ya ka banging ngidon ngi imsuk imsan hadu menta kade halor jong kata ti menta ngan puli no naka kitab hawar nakal nong kebakat khandai la ubaduk ubayaj hok ban ya ubaruspa ubakalan ketien om jubhayo ubriu khlem jing tip bat uba penstet ya laki kijat ubaklalan ti haba ka jing bej ubrio kayalam ya u sha ka jing jon udom ya utrai halaka do nun ka jing reuspa kapenyo bon kilok thamai handrei ya ubaduk ulokru u ino usaki thok un omlaj saja bat ubakran lamler un omlaj thaw bon kiwat mantoy na ubrio bakaluj mansiam
bat baro kia dialog bat ubas bon ban ai jing ai baro ki henman para ubaduk ki isi ya u kat no lele ki lok jong u ki jingai na u ubayo jing stan umanto yala dia ubari yala ka jing syempang unang man baha usaki thok un omlaj saja ubakren lamler unyap ombet ya ubiet ban impahu lei ya umrau ban le kan rat halor ki bakrau batri ubri ubatip akor judom thala bat kalong keburom ya u ban le bom yu i ya kajing pendom kajing dom us iem kalong kumba berngam using handre kajing syun jong u kalong kum ka umjer hau plang ukun ubabiet ulong kajing jot ya ukpa bat ka tengah kaba aluki kalong kum ulap nyop ya ka yeng bat kaspa layo pateng na ki pa temen handre ka tengah kabasian kalong na utrai kajing jaitu kakan oithia ya ubrio bat uba alhia un sasya tangan uba rakhe hukum usumar ya la kajing im handre uba ibeng ya kaktien unyam uba lesbun ya kibaduk u ai kaliang ha utrai uba siu kaliang ya uban siu kaliang ya u ya kaba ulale to sempat yala ukun kat badang don jing kermen handre wat penstom palat ya u ubrio ubasida unyo lakanong lada pi pelat ya u pen pensosat biang ya ladi sngap haba aibut bat pediang ya kaba hikai ba dup start hadin habut ha ubrio don sibun kijing thumu handre tang ya kaba utrai handre tang ya kaba thumu utrai an sa urlong kajing bha man siem kapen ipu ya ubrio la uriu duk bahok ya ubaruspa balam lir kajing tieng buram ya utrai kayalam sya kajing im ubadon ya ka ulabyang un omdon jing ma ya u ujaitu uthep yala kakti hakapliang bat un seishu ya ka bantau jing bam syo ya ubrio syo ya uriu kan sleng bat ubasida un kelasian mai ya uriu sempang bat un sa khamyo jing tip ubale tomet yala ukpa bat uba penmi na yeng yala ka kami udai ukun po jat klemran ukun uba ino ban syahikai upailandet na kajing tip usaki kai ubeng ya kajing le hok bat kesentur uriu sniu ka play tang kajing jaklia ya udeng tangon lapan ap ya kiriu kunsleng bat udeng sempat ya ka ingdong kibi kani kaktien ublei kani kajutang jong ublei ngasungu ya ublei ti manta halor kani kajing puli kaba naka kitab bakat khandai naka kitab hawar kalnong bakat khandai mo kaba sngap perkhan puson haladehi bat pensongnia ya ka kabala tho hangni hato kalong ne em kumta namar kumba hakajing perkhat junga hi haka bible kam simla tho ba kanu kaktien ko bakla de mangi hi ba ngiklam pensongnia de mangi hi ba ngim simla perkhat de mangi hi bam simla puson de na kata kadaw mangi salong dombit ani long aluki long bitar long sniu ko jingmut perkhat ti ngan ong ipi ngapat haladi babun hi ki dom menga namar kai kabadon hakaman sim jonga kabadap jing kemen lani hakapur ba menu pensnim sim kalong bet kumtuhi kumbangalong hi kum ubrio handai ya kata ka jing keren jong kibrio pede ngan ong kumnonga ngan perkhat kumnopan kata kamu kadika hok jong kite bakin keren yenga handai ngangam ong te ki lada ki benjru ngandu mensiam namar nadu nong kong kisngi hingala ong lada pi benjru ngamdu mensiam ra lada piaro ru ngam kemen ra kata kadika jinglong jonga tede na kata kata ba kumno ngan pensyai sakai ngan nang batai ti kata kadika mon malai lu jong pi te ngala ong sto padena kata kata pipat ki ba kerjaan bahai kene kai youtube sunul jonga ba kai ka ba phi yo man toy la ne phi sngo thu la ne phi sngo tanat la ne phi sngo syam jingmut
ti ya ka jing keren jonga ti hadu pa ka ka ba ublei umang ka ka ba ublei upensai ka ka ba ublei utenti nga sisien kasngi nganget ba ki ru kin sa shahi kin sanang shai kata ka jing kermen jonga ha ublei mat kata ka jing kermen jonga ya ka banga don hadu mentang amla ban peni namar ba kadang slem kapur kaya kadang slem kapur kaya namar ba ngakum ubrio ngamla bali ai handai ka syong hi ha ka jing tilenti jung ublei te kum ubrio kum no kan ngantip iki baro la syai ngan poi shano bat kum no ngan long bat ka ka banja nga bat ka ka ban pun urlong ya ka ka badon ha ka man sim junga te hatu ka de ka jing la ka junga hatu ngalatip lupa bangan sale kita balai kawan ha ka jing mut jung perkhat junga ngarung am simlas ngothu ala dia namar kawan ha ka jing mut jung perkhat junga namar ki baro ki badon ha ka man sim junga ki dei hi ki ba ublei uladap mang uladap nadu ka kepo jung imei ngalalong hiru kumni hadu bangan mi seperteiru ngalong hiru kumta kumba unong tau hi ula bentai nga tekan per ayu nga nadu bangadang kena hadu kan mentang ngalong kumni hi ti bun tangka jing ben jing keno handrei ngapat yela dia ngam perskap kita namar ba hateng dal asap ben hot ngas ngusi ngayam handrei ngam sem laklet pede bangan kan mawi ublei ngam sem laklet pede bangan bukho ya kita ki ki ba ublei ule nga namar bali nga kemen namar kan ne baro khot ka de ka bah banta jung ublei hatu de banga sa ben ru de ba ublei utas ya ne utanju ka jing em jonga ba kibriu kin ben nga hatu ngas kem ne em hu kata ka de ka ba don ha ka jing em jonga handrei balei ba teng ngalakum perkhat ban ngalakum ben mo wat ikinong ya lambalang wat ya kibahikai nga handrei kaipan kaba kiru kum kibriu kim tiap namar ba hakajing perkhat jonga ngai i bakani kalong kumta kani kalong ta kani ka theu sata handrei hakipan yode balat bakimla ban pensai nikimla ban sunguthu te kumno mo ngangan tip handrei kai pede ladaki ya katkum baki ngapuli ka bible ngathrai ba wat kitu ki bakeli yang amo hangno kadon kata ka kitab hawar hangno kadon kata ka kitab yung sirang kan ong yepi bangate hadu menta ngapen saya yepi ngapuli ya kani ka bible jong ka balang katolik handrei ngapuli ru ya ka bible jong ka balang presbyterian tengarwai ru ya ka kot jingruai presbyterian ngarwai ru ya ka jingruai balang katolik ti menta ngan ong yepi ngalejru sya kano ka jingle anyam le rukom jong ki balong nyam tanrai ti mano ban khanglat yang ate haba ka mansim jonga ka ong tole akum tate tenge mano de ban ong be ba mlong ban le kum ta ban long ban le ta tel da mlong teng le kum no pan haba kata kale nyam le rukom jong kin nyam tanrai ru ka dehi ha ka jaj ben jungi kata ka balong hak kabalang presbyterian ro kadehi ha kajat benriu jungi kata kabalong katolik ro kadehi ha kajat benriu ku jungi tengangan ongkum no ngahaban lej am tel dangam lej kemut ngan suang bet balak hang kabalang kemut daya yap ru kita ibom de ki prabalang lajo ngandom lej su te kemut kata ti pingi hapan sung thoi simet ken ngate halas nong la thau ngan ong ipi ngamdon na kata kajing sngau ban ong bet o ba utai udi katolik o ba utai udi presbyterian o ba utai ulong nem terai ngamdon rakum kata haba yap ki pralok ki prajor ki ba hayeng asam jung pralok prajor ki bang itu ithau ngahap iban le ngahap iban mi kata kadi rukom ya amde ba nganda syakot lani nganda syakot kerpang kam bangani onami uburom ngami kum ubrio ubadon jikit kli ngalet syata syaba ngasnguthu bangadon kamban lej tede halor jong kani wa yepi ba tin kersan ki ba kersan ba undor nakat bar ngabat pi ha ke jingle ke jingkam jong ajong pi bat ha ke jing tre jing ta jongi ke maman lakasngi
ti to ai bo beli terkendat undar nakat ban ngabat phi da ka jingi buram para brio da ka jingi it bamar kaliang ka jingi sngoto iwe da ka jingi sngat ya ka jingi ajung mut lang kamut khnang bangin dup man baha halakisngi te tangkini kentien khublei siboni phi baro kamiet pasuk wa kemen thiasuk